Hilasi na pedeng jongi barok ki bedan hang ni ikwa ban puli lane ban tip yang kata juba kabaga sorkar kala ai haka seng ya kabaga punpoi menta haka ne kapor kabangi danglong ni meeting ya kabana kalian ka jongar ngampat la ban puli ngam sim la puli ngan ya puli lang ngin ya puli lang barok ki bangi adon haka ne kapor bat kumalaong do no elam jong ka seng balada ka juba kalau ke bajau nang ni hingit mi bantur sekretariat balada ka juba ka tiang lesi nang ni ngin sa sim mi kirai kai ka ba ngin ni ban le nang benta ban penti kena ya ka jingya kun ka jongi persya ya pra kadai ka siti ya ka balawan naiba Paul Lindo Minister jong Social Welfare Tourism Arts and Culture Textiles Government of Meghalaya Rashiti kabong kumni the President Nyotrap Youth Council Meghalaya Shillong Dear Baroy, as per discussions held with your organization on the 5th of November 2024, I am pleased to convey that the government of Meghalaya is actively pursuing action on all points raised in the memorandum submitted. The state-level meeting of the Drug Reduction, Elimination and Action Mission is also meeting on the 14th of November 2024 in the presence of the Honorable Deputy Chief Minister in charge Home Police and the newly appointed Mission Director, Mr. Francis G. Kharshian, retired SP. The meeting will further deliberate on separation of the Anti-Narcotics Task Force from the District Executive Force, setting up a fast-track courts and strengthening of the mechanism equipment to effectively tackle the drug menace. We are sure of our unstinted commitment to the mission statement of DREAM and look forward to more fruitful engagement with civil societies group like yours in the days ahead. With warm regards, yours sincerely, Pak Paul Lindo. Kajing Mut jong kani ka siti ya pangala puli ya kitin nong wei kiong baka sorkar kala pediang ya ki jingdawa ki baka seng kala bu akma ka sorkar ki pentep ru baka khasau tri jong mentau benai kandon ka jingyalang ka beningkong jong ka state level meeting jong ka dream ha ka bau deputy chief minister in charge home police but mission director benang syutung tumai Pak Francis G. Kharshian kin sadon lang ha kani meeting on sa sim ya karai but on perkat nak bentaban wanra no ya kata ka ENTF team lane ka kenhun jong ki pulet ban bu no laka jong nak bentaban ya kun yo drugs but kum juru ban bu no ya kita ki yin ka syari ki bakerbang ki bakaseng kalabu hakmat ka sorkar kum ka jingdawa but kum juru kum nu ban te lakam ya kani ka jing snio ka bawan lengbau drugs ka sorkar ka ai ya kata ka jingkular bahkan pentrikam ya ki jingtho ki baka sorkar ka tho hapo jong ka dream bat kumju ru kan don kan nang don ka jing kendu bat ki noilam jong ka seng bat jong kwi pat ki kenhun jong ka seng jong kwi pat ki kenhun nak benta ban ya krem ya ka jing ya ka bomut baka sorkar Meghalaya kala pediang ya ki jingdawa ki baka seng kala bu hakmat jong ka sorkar Ngeritang kawai pat pari ke pasai. Teng ka sorkar ka kut tang ha kajing ai pat ya kajing kular. Ki babun ki dei tang kajing kular ki balese ki syukut tang ha kajing kular. Ngikwa ban sim ya kani karai menta kasni lengba kajing don lang ka jongpi hadin mga ngilade ban ya kran lupa menen bat kinoilam jong kaseng ka bagiong balade ka juba kalau ke bombiang ngintur sa sekretariat nalada ka juba ka biang pat lada ka sorkar kala pediang ngin sim ngin pediang ya kata ya ka jing ai assurance ka sorkar ndegi dai bandon pat iki kendon ya ban buru ya ka por badu lanu ka sorkar kan pentrikam ya kini ki mak jingdawa ki baka seng kala bu hakmat ka sorkar tengah ngilada banyak kran lupa bat ki parano elam ya kini ya kani ka pang bat ngikwa lembaga ni ka por ka pementa lembaga kilat patai kubur lembaga jingdon lang ka jongpi baka seng ke choisi ha kani ka por ha kani ka si ka pementa ka kwa ban
ya ka sorkar bangi priang ya ka ni ka siti ka ba pi pila ai nginom let bentur sya sekretariat ha ka ni ka singi ka benta ningi bu pat ya ka por ya pi bangi kwa bahapo kalai posni nadu ba pila ai ya ka ni ka siti menta ka singi ban penting na bakayan tiaf ladi ban pentrikam ladi ban notify kabar ki special code lani kini ki fast track code ru lade ban notify ban bapu ki district ki balasya kita ya ki babun ki kes NDPS lade ban don ya kita kiim ka syari ki bakerpang ban gongjur thum ya kita ki pridar sorkar ki bakerpang ngibu ya kini ki nyautli ki mak jingdawa hakmat jaka sorkar dak bangi priang yang kini siti ban ngibu yang kapor bapu kalai pusngi nadu menta kasngi kabangidon ya kani kajingelang menta balada ka sorkar ka ngimyuri ya kidak kibaka sorkar kan le ya kani ban le ya kini kikam hadin kalai pusngi ka senge chuaisi haring kan upai ba nginom ya lomsho ya kajingelang kabakum kani nrengin le bantur syakadai ka office jong upai ba hapo sekretariat kabiang kata kadegarai kabangisim menta kasngi kabamut bahadien kalai pusngi nadu menta kasngi kanom don syu kajingya keren bat ka sorkar Meghalaya rekan don bet kajingya peni dakikam hakabangin salet bantur syate syapok sekretariat tetang kini kirai kibangisim hakadegasi bomenta rinalian jo kaseng ngin bodin ru ya kata ka khat sautrik kabaga sorkar kala pentip bahkan sedon ke meeting ke baningkong jong dream mission ngin bodien ngin bet ke kirai ke baki gisim haka khat sautrik jong mentau benai bat ladang iswotu ru baka khat sautrik kisim mikirai lani kin penstet ya kakam nakal yang jong kaseng ngin sa pen benapat ya kiwe kilat lani kijinge ki ne kinu ki program ki bakaseng kanbu hakmat jong sorkar ban penting kena bangin yakun yau new drugs ndrei kaweiru kabasai bawat la ka sorkar kandon la ka jong ka police team kaban yakun new drugs kai HYC ru kandon la ka jong bat ka kanun kaban yakun new drugs ngindang yai peteng ya kani ka jing yakun ka jongi desing ini yakendu akap bangihap ban yakurup kumala syale agini isi persya pilayu iyo sipai Isaac jongi ubala syumi na kapor sa kapor baniane aba kipulit lesi katar kandang yaicha nang ni syakmat come here kai HYC kan ya la ka jong galenti ban yakun new drugs ban ra dengkom kibor pulet ru kin ya la ka jong galenti ban le ya kai ga baki kidai ban le kumbang along kaseng kanang penjur ya kajing kendra kanang penjur ru ya kajing pa ya kibriu syaki jaka jing sumar na kabenta kini khun samla kibalangop te khublai shibun ya baro kipari kipardo kiprasna kiblawan banyadon benta hakani ka jaka hakani ka por hakani ka jingelang kabakaseng kalakhat ipan ma lesi lembah kani ka jingelang ka jongi kalalong ka jingthut ya kinong de jingdi hang ni apo mot pran bat kiwi ki jaka ipan ma da ka mensim ka bos ngaurit namar ngin tepat balada ngimle akum ni ru kan de ka jingma ka ba ab ya ka jai pendri ka jongi kan de ka jingma ka ba ab ya pihi ya ki khun ki kiti ki jongpi tingin ya isya sipor lani sisngi ya kan de ka jing dulat ka jongpi ban yo ya kan de ka lat ban kamai ipan ma ya ka jing thut hakaya kayeng ru ka jongpi la si de ku mangong ngile ya kan ni na ka benta ka baha kamya jong ka jai pendri hi barok koi de khublai shibun khublai syajarmu ngam shimlai khublai ya barok meni apor bangasdang ya ka jingkran ka jonga ngai khublai lang kelum fi haka kerteng jong ka jai pendri nyotrap ka be ya ka jongi khublai shibun emslam ka jai pendri nyotrap emslam ki khun ki hajar jong ka jai pendri nyotrap hi barok koi banginget balaba ka jai pendri kadang don ya ka mensim menya khun nginget ba ka jai pendri nyotrap kanom du jat ndai kan nang kharoi hakisnam bat ki por ki bat sawan ngikit bokit riang na kaliang jong ka seng hi lang baro ba pin biang kakamai kaji pinyaroi parum pare pinyo ya kamet kabakot bakyak nang bakajai pinrio kabadon yakit hot ki jongka ki babiang kamet kapat ki babiang kakamai kaji nginget bakandai kajai pinrio kabanang kiu bat kaban neslam hasni jongane ka pertai kuble shibun kuble syajarmu ya kapor ka jongpi baro kuble shibun